Gear up for the ultimate biking experience on the 1st of Feb as JN Suzuki presents the Riding Fest. Come be a part of the sporty ride burst. Haka jingteng ka New Trap Youth Council HYC ban radding khong yak jingjelei ki Nongkhaïi bat Nongdih Drok san Nongba Shillong. Haka arp kondai teri kulalong kot arjar husan kumba san pungut ki Nongdih Drok serengkat ki Nongkhaïi kilangat haka Kyndang keseng nah ki benta ka Pulo Ajmera Thambijoy Modpran Stanji bat Kyrwoh ki benta. Hagani ka singi ka HYC haka jingelam ba Isaac W Pasai Moi Secretary Kalayo ban Kyndang kumba Ngut ki Nongkhaïi Droks bat haka jingpeteng ban thuet yakitei ki Nongkhaïi Droks kaseng Kalayo ru ban bat yakawei ka Longkmie haki benta ka Ajmera. Ka HYC kelas nengi ki Nongdih Droks ba kimdei mendang peteng yakatei ka jingblian basnio bat hadian kani kila thangno iki syringe bat yau Droks bloy kurup na ki Nongkhaïi bat nong punun kam lapen no dakabathe daka yang aku buat book okay Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya